Sngap hang ne prolog kum no ong u Tiger Shroff. La hatu unwan em ban yele kai Sheshlong. Ne unmi madan em na ka banta ka Mumbai FC. Ka ba an sele kai Shibit manta ka Janmit. Bat ba day manta hi ka Janmit ro. Ba ka North East United kan sele kai ya ka jingil kai ka ba khadu ka jongka. Ha ka group stage jong ka jingil kai Duran Cup. Ka ban sa shimro ya ka rai ka jongka. Kat ba la shai pot ka singi ha ka pot khat ar shiteng am. Ngin sayo oban sakhi ya ka jingil ka final apdeng ka PSG Persha ya ka Aston Villa aka jingi kun UEFA Super Cup te hoi prolog nang kong manta habangi phai sya ka baide bat ka khubor uneu aktor katau Tiger Shroff ubala register real day kumurangil ka jong ka Mumbai FC kaladon kata ka jing khmilti ba ula ban ni madan ni banwan Sheshlong banil kai nakabenta ka Mumbai FC ha ka jing kun Duran Cup kata kelas mas jong ke Mumbai kabagan sahaban ikon Persha ia kenong kse kaban sel kai mentahi ke Janmin Hanrei kandit kan sanmi ke khubor ka bapan shisha na unehi aktor ba unumban ban yele kai ha Shillong ha ka jing kun Duran Cup jong ke Mumbai FC Persha ia kenong kse bat ka daw hi kelong uneu aktor ula pentikna ba udan ke kambat ke shooting kabawan kesan ha ke por ka ba khadu te kumtahi umla banwan Sheshlong panisi menta ha ka jingi kun kaba kana ka jing kun apdeng kanong se Persha ke Mumbai FC kan sedih menta ka Janmit ha ka por niu baje hanrei hapdeng hikine ki artli kitim kanong se bat ke Mumbai kinam dan shu kalat ban yo ban qualify sya ka quarter final shu habangi phai na kaliang ka North East United pon menta ka Janmit ha ka por sau baje kan sai kun Persha ia ka FC1 kaban sadai ka jingil kai ka bakhadu ka jongka ha ka group stage kaban sa shimro ya karai ka jongka hanrei ka North East United lada ka job ne khat latikna bukan rong lupa kat ba habangi phai pat ha ka jing khon final jongka UEFA Super Cup kata pedeng ka PSG Persha ka Aston Villa kan sadai hi la shai ka sngi aka por khat ar shiteng snyam bat lakhmil ti bakane ka jingil kai kan salong ka jingil kai ka ba itanan namari ka ne ka jingil kai lapan ya kendo da kanong job jong ka Champions League ka PSG but kanong job ya ka Europa League ka Aston Villa. Hi everyone, Tiger Shroff here. Really unfortunate, but a work commitment has come up last moment, so I won't be able to make it to Shillong for the Duran Cup. I was really looking forward to playing for my team Mumbai FC, but unfortunately I won't be able to make it, as I said. I just wanted to say that all the very best to everybody out there. The